Kisamla pule jangka kyang nang ba Government College Jowai ka khatway tarik nai wing kilalet chane hu ban wan ai jing kersha ne kisamla pule ka nehu halor ka jingdawa ban hiar shuki ya vice chancellor habakran shakila pathai khubor kasamla napi sabet latam president student union ka kyang nang ba Government College kaya were kisamla pule ban wan ai jing kersha ne kisamla basyong shatngan bat kala ongru bakum kisamla pule ki penram ya ka jing menti bat kuman jong UVC ban hiar shuki Ting junga kadega na fi sabat latam ngiban na ka kyang ba Government College Student Union kadega president jong ka kyang ba Government College Student Union mo ngiban ang ni ban ai ka jing support nagta ki mo ki nehu Student Union ka KSU Kasi Student Union kani ban ai jing kesyan ki ba kani ka movement ka jong ki ban ai ki jing support nagta kani mo te ngaru ngakot wer ya ki affiliate college na borok ki college ki ba affiliate dengan nehu ngakot kepat ki bikin ban support ya ki nehu su ya ki KSU nama ba kajing support ke jong ni ladang ki yo kajing job naba kajing job ke jong ki kene kajing job ke jong movement ke jong ki kade kajing job jong ni barok ki colleges dan akot wer ya barok ki colleges banwan support ya ki ni husu ba ya ki KSU lada up ki UBC ya kini kajing doa yang ki pura yang ki ni hu student union ki KSU ini yang ia percaya bagi ujian ni rap man ujian bagi hadu wada resign ni ya vice chancellor mau register ni